Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 5% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila ban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio license an riway khandai pra. Yakamet badangsa jong uba Phomless Lyttan. Unong ruai uba jupen bernia yaki pait ba dau rendang ubas yang hagis nem khat kandai spa nyupo terter la tep Donburom haga artarik unailar arajar arfulai hadien ba ulak lat no nagani kesla perthei haga life ho tarik unaitung arajar arfulai. Uba Phomless Lyttan bala jusenru kum u Elvis Presley jong kathain chatei lamingi udai uwei na kinong ruai jong ka kenhun temba paunam haga nong ba shilong hagis nem ki ba menshwa. Yagamet jong uni ukaitor ba paunam ka jela la tep Donburom hau lom jing tep jong ka balang Presbyterian halau mali shilong hadien bala pendep ya ka jingle niam ka ba khaddo hayeng sa jong u ha sharing lom light kor nong daneng. Por ni aingu ublay open poisuk ni kani kacaka ni palang nam kat bahaya ki basan kilo jor baro yo ni kaban shim ni kani kabenta ba ku boleh khat tu nak kabenta jong ni syakri Shaden jo usuk dakaji ngap dei các tiên kinh snow scam bat ka jinkerman nak kabenta jong phi kum ka yeng ka safety baru ka wei bat ka tir ka jong play ka ong bat ngalayo snow ya ka tir na beneng ka baong to tho sok kita kinong yap ki bayap ha utrai na duk benta shisha ong mensim baki yo shong thait no na ki jing 3 minute jong ki da bakita ki jing le jong ki kia bot rengkat baki namar kani ngi ong happy daga tien utrai bamangi ki badang em ya ki balapen sa hadu kata ka jingwan utrai dalai nginom yo let shwa ya kita ki balayo tia naba utrai hi unwan hiar na badang bat ka jingrisa daga tien sawa u angel rangba badaka turoi ublay bagita ki bayap hau kres kenya mi pat shwa onda kum ta mangi ki badang em ya ke bala pensa on rong no yang i lembat ki hakila o ya ke banya shem ya utrai hakasun beneng tekum ta nginyelong junom lembat utrai nabakum ta to punya pentingan paralog dakin niki kenti WhatsApp ting ngalong uban ningkong bat uba khaddo bat uta uba em bat nga la jalong uba yap tia kmi ngalong uba em shiki bom juku
Henry menta ya ukres 8 na kibayap. Bat ula jalong usok ningkong kay na kita kabiyok tiap no. Baro ula ibet da kajing snay jong u ban simno saladi ya ka mensim ka jong uni upara banget ba it balklat no iba Phomless Lyttan ni IT na marketa ya ka met jong sa ka kendau ka domet ha ka jingkermen ka baskem bat basisha ya ka jingmi pat sa ka jing bom jukut dau Jesu Kris ba utra jongi ubat penkala ya ka met ka baken jadok jongi sa ka dur ka met ka Donburom kat kung ka bor ka bapla ka batrei ha ka baula wat bat pendam ya ki ki ba utmu tu ublay un kerku ublay un yara ai ya ka mamapi kum ka ying ka sam bapin betep ya ka jing sausi ka jing kuslai hangni bat lek phai pat nang ne shalaye ringkat ba ka jing kerman bat ka jingai bat ka jing shania scam how blay hakipor baro jo ka jing ka jong try blay but pa jungi bab neng iwan ye ka banai ngo ya try krat am ta ki baro ki ba mele ka jingim ka jungi nyai ngo me malong kat na duk bingimi de ki yeng shaki jame me la ban poi suk atrai ne ulum pat komni atrai na ka le ka balang ni kat ki ba yeng sam ding ba Phomless ya don saudong ye ka ni ka tliu hak bala bu ye ka met ka ba sa ka jungi hak ba me atrai ka jing pinyak ba start jame malawan chao no i sha ka jing jat hai ka wom jukut ho krat ni ai ngo me atrai nam ta ka jing im ka jungi ka ba me malakar khui i politely kisnam matrai malarun kat ak jing im gajung i bat shibon atrai ke baro malakar ku ke jing i try kat apreng ke jaya lenti ke jung i atrai bat ru ik jing pang ji stom lakat to kan ni banai nai karat ba ram cham la cha kita ke jing sitam bukin sa me ka ya ke jumi malawan chao no i ka lai po trik jang ni banai bladep try ngi scam matrai karat baro ke jing biak start jumi atrai ngenge skema try krat ushaki jeme uladon ataya kata keri kaba me melapan kre nam ta jong u nama malakular mama madonna sla jong te ngong ngalai pan kre ka cekai pi bah ka bangalong nga biru pila banlong ngenge ataya krat ushaki me uladon kata keri kaba melapan kre nam ta ka jing indi iwana kamat jeme krat akini kano paiski man khot ka pat e ka jing snei jeme nam ta ka yeng ka sem ka jong i atrai kat kham tam trai mi i nam tai lok jong i bolong nong yai program ji atrai ki khon ki jong i atrai ki bayeng asam ji maro hoj ke nom i sho i ke nom ya snow sho ya ka so ji nai karat opa sa tang ki jing mau ke jing snang jing tu jing i trai karat ni duai karat ni snai karat man pendap da ka bor men sem ku atrai makila ban pediang be ai ba jia baro atrai kalong ka plan ka jeme ba ka jing bo ba jubo renti ka jeme ka bangi ka ki breu ngimla man le ai atrai isnai karat man ka chan bori ki la ka la sngi ka por atrai na why not to ai ba ka jing ai ka badap ko chlei jong trai bat unong penem jing jiskes ka jing ba ka jong lei pa ka no bam jukut ringkat ka jing so slok ka ba jing jing ten pa chai bon sim ko to ki ka jing ker ku long lai koi ki ban chong ban nap krai ker pang ni ka yeng ka sam ki ko shaki me ki bamat ikini ki jingjia hot koi ki long yeng ru ki be kendo ikini ki jingjia pat barok ki banget wat me ku dan kalang kari ku thai na do mta shri ki bam chikut ru amen